Kublai pi baro sai sin pat hakani gamiet basuk bakamen ye pi kani janmiet masngo tenan baro ki bape ye ka YouTube channel jonga ngan pensya ye pi baka eke baro kade ke jingla jong bre terkendat nang benta ke jing im jongi ti ladang ngadom ngam skotu abang ngadom bat lada ngakran ngapu samraki ngam skotu fu samraki bat habang akren ki eke baro hot kide ke jingla ke jong blai ndai ke jingla ke jonga mentangan hikai pi ya ke jing sisa bat kani kalong kalti jong ke jing sisa ya pi baro ki bape ya ke YouTube channel jonga namar bali bangayam namar ngaleran ban hikai ke badai kumbala hukum yang ada ublai handrai mentangan ong pi wat sai lam bakla su akibrio namar ki nong yelam balang kim hikai ke jing sisa kim hikai ya ke jutang barim ti mentangan pulia ye pi ba pi ya ong ba ukris lam ler pi ya nang ban ong kris lam ler pi ya nang ban ban ya thok ba uba pi es lengdo ong ba ka bible ru kam hikai kata ti mentangan hikai mo mdi ba ngadom i ba pi es lengdo sto ngan ong bet ye i ba impat ju pulia te ngapan map ru na ublei ngapan map na pi ki para briu ba ya kato ka jingdom jonga hendrei ngan ong ye pi ba nangkong hi ka jingdom jonga ngam sngotho namar balai ban sukran labla klem patpuli kamlong ka babha mentangan hikai ya pi baro ki balong presbyterian ki balong katolik lani ki balong kristan baro topet ya kasam kini ki jing hikai ki ba na ka kitab jong kisam mo ubahok bad ubaman puli hi daladi halayi puli daladi halayeng baban aijat saka kemi kalong kebama ti dena kadau bang ye sem jenjar ba kajat ben riujungi ke sem jenjar namar ba kinong yalam hi kempen i ya kalanti jong kajing sisa nadu kajing duai mit nadu kajing duai step nadu ki eke baro ngan ong pi ba lada pi ong bu ai dong amlilei da pi ong u bi rom lilei da pi ong bunya rom lilei tangba toko ngu ya ka anjong ubalor tam toko ngu ya ka anjong bahalor tam toko ngu ya ka anjong bahalor tam ti menta ubahok berboman na kasam banongkong kajing sensiar umesaya na kasam kabaar kajing dua step kajing syania ahau try na kasam kabalai kajing duai miet na kasam kabasau saduai hi sapuli hi ya ka bible ban pin sasai suki ko kijaj benrio jonga ko kipat benrio jong u Israel baru khot ngide ki jaj benrio jong Israel bali nga ongi kata ki khasi ki Israel ubalong kristan ne bomong kristan ro kaju handre la rapi kwa ba pin ko ngu ya ka anjo bahlor tam thiet e ka bible puli hi ngan hikai kajing dua step ka sam basan labangan pulie kajrong paran kajing duai habasem jenjar kasam ke bahnriu kajing duai ubahok hakapor basya ban ben kasam ke banyo kajing kra buram ublei bat kakerdan ubriu kasam ke bapra kajing aingo namar bala job ya kiri nong syun kasam bakhandai kajing kerpat ban yo jing yaram kasam basipau kajing syania bas kem ha ublei kasam bakhatwei kajing duai persya ki thali ki bajeler kasam bakhat ar kajing duai jong ubas ngeusi kasam bakhat lai hangni ngan pulie ye pi kajing syanya bas kem ha ublei kasam bakhatwei kajing duai persya ke thali bajeler kasam bakhat ar pulehi haye
mo pulih hi hayeng hangta ba pindup snguthu mit la bar stem aingu adam yu ublay phin laj na ki jing mut jing perkhat ki basa aka umdom phin sai bet par ublay uwan ublay udon rekat bangi lada pikongu ya ka anjung bahawlor tam kajing duai jong ubas ngosi kasam bakat lai ka apot ki boman kasam bakat saw uparolok ublay kasam bakat san mo uparolok ublay pet kumnongan pule ya uparolok ublay atrai uei uban yo sa hayeng jan jong me uei uban yo syong ha ulum kentang jong me uta ken uba em klem thobria ubale ya kabadei bat uba kren ya kajing sisa nadu kadonut ubom thatrong ya uthlit ubom thatrong da uthlit ubom le sniu yala ulok ubom penbut nam yala upramarjan uta ken uba pet iben ya urusniu Henry uba ai burom ya kilok jong utrai ublay hangne tho tang utrai mo tang ba jong utrai ublay uba bat yala kajuban wat la dadu bat jukela uba airam klem sut ubam jubam sap persya eki baluiloy jar uba le yakini ki eki un yang scam junom kani kadei ya uparolok jong ublay utrai kajing yo kanti jonga kasam bakat riu kajing duai ubaluiloy kasam bakat nyo kajing aingu ha kajing job kasam bakat pra kajing kraw kaburam ublay habeneng ban ha kaan kasam bakat kendai kajing duai na kabenta usiem shua katma kasam bakat baarpo kajing aingu hadin kajing job kasam baarpuai kajing sya sitom ban kajing job umisaya kasam baarpuar unong ap lang brot babha kasam baarpulai utrai uwanrung hasiyon ha kaburam kasam baarpusaw kajing duai banyo jingirap kasam baarpusan kajing duai ubaluiloy kasam baarpun riu kajing syania ha ublay kasam baarpun nyaw kajing kerpat bat kajing aingu kasam baarpu pra kasur jong utrai ha ka eryong kasam baarp kundai kajing aingu banlaj na kajing yap kasam balai po kajing duai habasyam shipa kasam balai po kajing plabat kajing mapap kasam balai puar kajing yero ya kajing sumar suker ublay kasam balai pulai kajing yero ya ublay unongda kiriuhok kasam balai pusaw kajing duai uriuhok uba syaban ben kasam balai pusan kajing sniu ubriu kajing baha ublay kasam balai pun riu kibahok bat kiboman kasam balai pun nyaw kajing duai unong pap ubasyam jenjar kasam balai pupra kajing lengkot bat kajing thala kajing im kasam balai pukundai kajing sngongu bat kajing kerpat jingiram kasam basaupo nganang puli banang persya susu ti mentang ngan ong yepi ba ha kajing im jongi ngidap tang da kajing duna sudah wadjus ngobiang ladangin puli ya ka ladangin puli ka bible wadjus ngobiang phila ban keno kat ba phikeno hanre phimla ban thok ya ublay ya ubrio phila ban keno kat ba phikeno hanre phimla ban thok ya ublay phimla ban thok ya ka anjung ubhalor tam ti dene kata kadaw ngan ong yipi ki parajat benrio la jong baro jong kabriu nyutram wat ju keren lapla ya ki eki baro namar ka anjong bahalor tam ya ka ba ulamang ya ka ba ulatau kamot ngi ubriu ngim tip ai Henry to pulia ya ka to perkhat to puson hoi baro si kata ngapan map no ublay
ba nga ap khmil ti ya ka e ka jing panchai na u namar kam de ka jing la ka jonga ngala lengo ngala le bi ngala keren bi handrei em ngan ong ye phi ba ya ka e ka ba uble utan ju ya nga ngam sem la le ran ngam sem la buri ngapen i se ka perthai ya kata ka jing long ba simet jonga ka ba uble trekan rat hi ule ha ka jing em jonga ngam sem la le ran ngam don jing le ran lada pikwa bangan pen i ka jing sisa wani kendo mar khman deina kata kadaw ba ngam sem la dom ya iba ps lang do ban berngam le sniu ya i handre ka jing dom jonga kalong ba i ong kumni ba kadya ka jing im kamot pikwa bani le kai kamlong ka babha pi ong ba ka bible kam hikai kam kran kumta kam hikai kumta menno bali pi da kran la bla e kata lada pikwa ban tip te ni kendo mar khmat ken ngan pensai ngatip ya ka e ka ba ka bible ka tho ngan pensai mdir ba ngang kran klebi ngatim si ye pi da ka ba ha ka jing dom ba ka jing long brio namar ba philabla palan handrei map yanga namar ladanga la kumsusi ipi handrei kamdei ka ba ong ban keno be baro ngilong kumta te handrei ngan ong hala ka jing sngotu handrei ka jing penian jong uble yangi ban perkhat na ka jing perkhat brio kamlong kabadei handrei tu susngap bat to sukongu ya ka an ka jong uble ban penjot yano ban penjot iki babun balang kamlong ka babha te deina kata kadaw nga ngayam ngalang a ti deina kata kadaw haba ngalong ubri ubalango ngam sngotu ya ka balat na ka badai tangladang nga puli ya ka ten ka jong ublay nga sngotu ya ka balat na ka badai ti balay ngin ya theo ya ka jing lot trot brio jongi namar ublay hi ulad thaw ha ka jing duna yangi ti na ya bisar shu na ya thok shu lada kat be pinang thok kata nginang jenjar babon balang jenjar ka pateng bansawan nga kentu ya baro kinong sensar nga kentu ya baro kibriu badon hakabor tole no ya kabadai kenang ba kajat bendrio jongi kan im balai nga ngosi namar yaki eki baro ki ba ublay hi ula benta na benta ka jing im jongi ngim sim lakin ko ya ka anjung bahalor tam ni sa jenjar kumni ya dena kata kadaw ngon ong ipi yaki eki baro ki ba ublay ula ka jing im jonga rada nga bakla kum brio nga kloy ban pan map na pi ki para brio handre ngan ong ipi ya ka ka ba lamang labu da u blay trekan rat ngam sim latip handre ka buram bat ka akor brio jonga kalong bangan aingu aidam ya ublay uji suru ukram hikai ya ka basniu u hikai hi ya ka badai uang kumni ya kito kibriu kibadi kibriu kibadi uang kumni to sim kane kawan mo kane ka kuri bat kalong kasnam jonga bat to sim ya uni ukpu ulang kadok jonga videon perkhat baha haba vidi kian bat uang kumni to le ya kane bat kan mau yanga kan mau ya uble ukpa jonga ubah beneng mo tede na kata kataw tonget lada vidi kiat ru ka akor habadi babam naga kitab jung usirak kala batai sai na kala nong kabalai fuar lai fulai lai fusau sapulehi ban saperkhat hi amdei bangili batai start da kabapi pule bible salit hikai baklapan kamdei kumta pule yaka saperkhat sapuson pa pule itu ibriu bain perkhat puson hidalade ngalaburi map yanga namar ndei bangang le khnang bangam la ban pen i ka jing sisa handrei kadei hi ka bantajung ublei ba upan syai bat ya ka jing mut jung perkhat jonga ngadei tang ubrio wadia thewi ka jing trot brio jonga handrei lada pin yai pet ngan ong ngan hikai ye pi nadu ka jing an sukha song manru kadon hangni
kumno ban ajat sya ukparu kadon hang ni ki baro kiriti penya yang penya sam ki don hang ni bat ki an ban penya hima ki don hang ni ka Bible ka de ka an jong ubhalor tam deina kata kadaw ki saong ha ka perthei ya ka bah perthei lama ha beneng ru rama ya ka bah perthei late ha beneng ru late kadi kani kin ka an jong ublei lada phi menta kamut ya kani ka jingpang jing sitom ka ba baro hi ki brio jong ka brio nyu trap kilalong kumba klumar jung mot kisiyo byong kli ben bat ka kli ka king yang kim sngo thu e ka balaj ne ka badei kadi kani hi ken ka ba ublei trekan ran ule e kani kalai snem nda kalakut bat nda kalakut kan salong bet kumba julong kan nom don syu ka jingi bisini pi hun tat ndang ngihi ngila le bat ngila ko ngu yaki anjung ba halor tam wadi alam ba klasyu ikibrio kaman toy ben alam ba klasyu ikibrio namara da pinang alam bakla kan mau ba ka anjung ba halor tam kan tenru ya kilong yong sam jong pi kan tenru ya ka jing imsimet jong pi kan tenru ya kitu ki balik palat ya ka anjung ba halor tam wat yalam bakla wat le bakla mlong kamlong kani kade ka aka kabakat kum ka jinget jonga habang ngatip ngapuli ke Bible ngas ngothu ti sunget bat sule e kata plit ikni ke Bible kabangang la hikai phi ka jing dowai men mi ka jing dowai stem bat ngothu haladi nda phila puli lada phim puli ti kitu ki ba comments ru ngan ongi ki day ke jing la jonga naya benchu naya bisnishu naya keranshu daki eki kitien ban yalam bakla nai ong shu kris lam ler i handrei supet bat pulehi ke Bible sapule saperkhat sapuson ti ka anjung balor tam ka dei ka bakraw halor jung ki eki baro dei na kata kadaw bangi saidla bat ni alam baklai kibrio bangi sa John ublei upan klumare ka jengmut jong perkhat jungi ti tangkini kentien kublei sibun yu pi baro kamiet basuk bakemen ba ngamla ban pelat ye ki video bro sikatu namar nganang ap kemiet nanti ya ka ka ba ublei trekan ran un kran hanga kamdir ka jingla junga ngamla ra ban culi ikran kat ba ong kibrio le ikran hang to ban hikai ba ong bale kum tali ta ngam sem langet ngai ke jing hikai jung brio nganget bet tangi ka anjung ba halor tam ya ke jing tlot brio junga ublei hi ula thau duna handrei ngan ong ipi ni hap ban duai miet la bar stem ni hap duai men miet na ka bantai ka ka bangi la le men sngi habangi la le duna teng teng ngi kum krandom kum pen mong ha ka jing ya tre ya kta ka kren ka khana duai men miet ban yo thia suk thia san kimen step duai ya ublei namar ba unda unri sumar sukir hang yangi habangi tre ngi kta unda yangi nakano kano ko jing sniu yalam yangi sia ka jing bha ayengi ya ka kama ka ji bobit babiang ayengi ya kajing bha kaman sim jongi ba on pen sniu ya kajing mut perkhat jongi duai ban halakisngi ublei karkhu yangi to shaino kajing mut perkhat wadom yanga habang akren to ngap ya ka ka balat ne ka ka badai tang lada pi pulia pile shua tang hadu kan ni ya ka sam na ka sam hadu ka ba saupo namar kakut mentak sengi ka ba saupo ti ngan sanang pensai susu lada ublei trekan rat ong inga ban pensai ngana pensai susu kamde ke jingla jonga ti ngide ban kemen hakajat ban riu jungi balakha yai badem todong sekening sla perthai di ban yaro ya ublei balakha yanga hakening sla perthai ngadi ubit ngadi ubunya ngadi ubuat ngam sngoper ngam sngomong ni kata kamde ka jingla jonga
ngam mong ra ngam skosi review ni kenduk markhmat dengan pen ip wajudam waju tieng syuk ra ngam diri ubri uban penting ino ngam dei ugonda ngam dei uleno handreng ong yepi ban kongu ya ka an ka jong ubah lor tam khenang bangin phu ngin phieng nai thok syuk ra nai thok syuk lada piong banga buat sawan mesngiru ngan buat sawan janmir ngan buat sawan mestep ngan buat mo tia dena takadau ngan ongi pi wadu ya bu sni bu syu ni nga nemar kam dere ka jingla ka jonga ka de jingla jong ublei nga ngadi tang urabot biteri de jong ublei dalayap biteri ya kamet aptep khandau takadau kani kamen siem kade ba utrai kenrat hi uai kani ka jing im kade hi ba utrai kenrat uai uni uthlit ban padia kade hi ba utble terkenrat un ai handre uthlit ladangim pule ka bible upadia kelumar adangi pule ka bible bat ngi kongo ika an ke jong ublei ladangi perkhat buson ya keten ke jong ublei hang tahi phienlat ban kren ya ka bade tang kene kentien kublei sibon ipi baro